Ka HYC Rimuliang nen kasingi kalahiar sabang sikar ka badan hajan langpi banye kendo ikinong song kate kathan hadin bakladon kajing ut jing nam halo kajing peteng kajing shat thambor na ki kunhun bat kibriu na asam. Ha kate gasngi kaseng kalai kendu ru ya kilong kmi kisamla bat kirurang ba kate ka area kilai thu ba menta kidon hapdeng kajing song seir na marwa man kapor ki jumat ya kite kijingja. Na kaliang presiden ke HYC Rimuliang sarkel usamla Dester Borlin wanyang uloong ba kum kaseng kaladawa ba kasorkar jela kade ban bu mardor ya ka checkpoint hakum pahaduki kapade ikamat kaba kiladep ban kenteng bat USP bat DC jong ka West Sales. Na kaliang presiden ke HYC West Sales uba lum lang kharsi imli uloong ba menta la laisnem kila ap ya kinong ilam kasorkar ban pejno yo pu usam henry ompoi sheiru. Uloong ru ba mentale na kaliang ka asam kimburom su ya ka status ko henry kala ailat penban ban wan ki bru thamai man kasi ha kiti ki cakap haput jungi na kapor sa kapor kung ba kane ka sarkar jungi kala menti hadu kini kinti ki pamenta ya kane ka jingi sa thombor ya kane ka jingi sa thombor ya ka jela jungi hakine ki bru jong asam nomor kumbang itip dan hakine ki por ki ba kham suwa ka asam kelas thombor hangne hapo umoli henry hakine ki kinti ki pamentaru kalawan ban thombor biang hne ha tiu deu sau kane ka long ka ka ba ka asam ka khem khinsni ya ki bor sarkar ki jongi namar ki bor sarkar jongi kimdon ikhtiar ero baniada na banta uput musam jongi de halar ta kanong rim ngi kum kaseng wat hapdeng kajing jur jong kane ka klam covid-19 henry ngi kum kaseng hi ngi wan ban yu kjat ni klem sngap su yaki baro wat hapdeng kajing ma haga saw kasian hapdeng kane kajing pang kabala sapriang stat bha namar ngi yu i lada ngi kum kaseng ni song klifti ka sarkar kaya sngap menti dei halor kata kanong rim ngi kum kaseng hi ni kwa ba menta ban penbor ka sarkar ka dei la no habaya dei ban put usam khrang baki breu jong ka dong ka than ka jongi kinyo ya ka song sngai namar nang kaliang dungi kaseng hi lara ka sarkar kaya sngap menti ngin sa pen i da kinu ki kam ki ba ngi dei benlan namar hadu kini kisngi ki ba menta wat hapdeng ki jing yale kijing sa thombor ka sarkar kaya sngap sakat no kwa banyu i baki padok parasnam jungi kin slay kasnam hagi jing yala henry watla kataru ni kum kasenghi ni kwa ban banjur ki padok parasnam ni dei ban yang teli ka wei menta ban yala ban pensngau ya sarkar ban tit di tolong skor ba pelut jo ka sarkar ka dei ban sim kijing kit kli ka pura ba ban wara ya ka songsuk songsngan bat ban yada ya ki padok parasnam jungi khnang ban like na kinu ki jingma namar kumbang yu i menta ya kane ke jing tei jing sna jong kane ka sarkar asam kane ka surak na langpi na ko paduli sene sapo musikar kalong ka ka ba penlajlan hadu kata ki briu jong ka asam ban kam trai wadi kini ki jaka ne hapo kadong ka than ke jungi kane kalong ka ba sngau le ran hadu kata larangi perkhat ya kane ka sarkar MDA kajing sala install hakine ki briu jong ka asam namar ya kajing ya ila kulut jong ka sarkar jongi lese ngila ban ong ba kane ke baro kade kajing singau politics kala bandrung politics hakine ki kam khaput ki jongi hangne hapo than nang pi khamtam hakine ka konstituensi hi baro ka wei jong kane ki bordar area jongi kane kalong ka bomla ban priang na kaliang jongi ka seng lara ka sarkar kam simkia hine kinti ki bamenta sakat no su kin apej baki paradok parasnam jongi kin sa silai biang kasnam lani kila ban ya bro wat ngi ki briu jong kaseng ni nyale klem da pendem terong wala da ki briu jong kasam ki bad da ki tiaro ni haban nyale hi wala da ni nyale da ki jing start ni nyale wala ni nyale da ki tiru ni haban nyale namar khang ban im u pateng ban sakha de mangi ban nyale ban mi hamaran tama harin bangila yo jing tip hagini ki khindiat sngi ba nakliang jong ki briu jong na asam harangkat bat ki katu kene ki pulis no ke asam harangkat ki seng bhalang na asam ki wan hagani ka jaka jongi hangne ban wan pek ba kidol le sigidon kanuk no jing mu ban thau kinu ki lab development namta kani ka jaka ka jongi te ngilai perkhat kum kaseng lada nakaliang jong ki pulis jong ka asam harkat ki seng bhalang na asam iwan sakani ka jaka jongi klam da khen ya kata ki jing perking jong ka sarkar ka jongi ya lengba covid-19 te kan ayu yang ngi bangin wan hakani ka jaka la jong klam da wit namta ka jaka kari la jong te kumta nakaliang ngi lawan hangne enang ngila wan ngila ya kendu ya ki paradok parasnam ki badan hang ni jaka berkidaya thu bagi don mentah jing leng a hang jing seir ke basir kai bah te kumta nakaliang jengi ngi kerpat
nomor ba kane ya ka sarkar MDA nomor ngi hakane ka sinong hangni mosikar nadu usnam khat khandai spa nyop khandai nagliang jongka sarkar Assam kalabu ya kane ka pulis opus hangni ha mosikar te hangni ru paradok nam jengi sanir paradok nam jengi satairi kadan kia anong kerdum kum tagi dantang paradok prasnam hange kapun perkhat yang ibalai kawan bu pulis opus hangni te nagliang jengi ngi ong ya ka sarkar jela jika jengi ba kadeban perkhat thamai halor kane bat ngidawa nagliang ga HYC ngidawa ba deban weng no ya kane ka pulis opus jongka Assam ka badan hang ni ngi kerpat ya ka sarkar MDA kan pha ya ka jing tho badai ban weng no ya ka ni ka police opus barlada ka sarkar Assam kam sengap nagalian jengi dawa ba menta kalade ka por ya ka sarkar jelah ka jengi mikhlaya jengi bahkan bu sakawai ka police opus hang ni lada ka Assam kawan bu hang ni balai jengi kamla ban bu hang ni ngi bagi nagalian jong ki pulis bun baki ngi ki kuartar ngi ki jaka sa ka jengi bun ki songkai mundon kam haban ya lekai ki jing ya lekai bobun ki bobun boleh kan ni gajak bandu jing gadan haban ga jing le a boleh kim wan hang ni kum ta nak liang jing dawa ka banikong de ban bu ya ka pulis opus hang ni barlada nagaliang jong ka sarkar jela kamla ban le kata nagaliang jing sasim dagawe per kesenjam